Barok kila kendet lut ban yoi bo unong Ialehkai kriket Khubor ubadai ru kapten jong ka Meghalaya haka under 19 udi pangker barwa ulai yo banyak kini ilang yaka kerdan ka balai haka top 10 haka result jong ka higher secondary school living certificate commerce da ka bayo hadu south pa henry pra marks udi pangker udai ubalabat mentala arsnem kumu kapten jong ka Kynhun Ialehkai ka Meghalaya haka kriket udai ru unong up wicket bat ru kumunong tit batbit jong ka jela hakeleng ki lumpong Ialehkai kani ka jing pas bha jong u ka pen i sha ka perthei balada nang ban bati ka por Ialehkai bat ka por ban puli amdan kanu ka bor ka bala ban khang ki Samla puli ban paulang habaro artli ki thong baki don uni urang Ialehkai namar ba uhapan mi khmat ya ka jela bon sin ula do ban shong kelas henrei ula penlek jing mod bat minat top haba uyo alat bandan haki kamra kelas da ka ba pendan kam hok ya ka por ba udan la kalong hapadeng madan ne hakamra krekot na kalyang ka laban Bengali Boys High Secondary School kalayo buram arsha halor ka jing pas bha jong uni urang Ialehkai nalor ba kalayo ru bon ngot ki top 10 ki ba pas bha hakane ka kenti ba menta na kane ka school halor kane ka jing job na kalyang u honorary secretary jo ka Meghalaya Cricket Association ba regional kharkamni ulai khublei kerpang yauni urang Ialehkai ubalong ru kumu kapten ka Meghalaya under 19 halor kani ka jing pas bha jong u